Sanwut ki kertong MDC jong keseng Kongres, bat arngut ki kertong NPP minta kesngi kila pendep ya kejing thap kerteng na kebenta ke election shi ke yeng dorbar, jong ke KHDC ke banlong ha ke arpuwe tarik rempang. Kita ki sanwut ki kertong keseng Kongres, bala pendep ya kejing thap kerteng minta kesngi ki kintop yu uba Mickey Douglas Sim na Umroi constituency, ba Dominic Minsong na Mauhati constituency, ba Rocky A. Marwen na Umsning constituency, ba Lawrence Nongrum na Nongpo constituency, ba Victor Rani na Jirang constituency. Kat ba ki arngut ki kertong NPP, bala dap thep kerteng mentakasngi, ki kinthop ya uba Rangkensai Kharbuki na Umroi constituency, ba Joplin Sten na Mauhati constituency. Kumbalong hadu menta, ki kertong na Ribhoi district, bala pendap ya kejing thep kerteng ki long hadu khatar, ba kinthop san na ka VPP, san Kongres bat ar na ka NPP. Kabadan kong ay kublay pi press media ban ra ne ka khubor hoy artam kunti ngala job ane ka constituency bar hane ka kunti menta te ki klam ay ka ticket NPP te ka dal tengam nong tip re ki maki hi ki tip te nga kum ki ba ki shania ya nga ki ong ba phiap ya hi bu te nga man se ban wat ticket na ka Congress bat menta ka ne kunti nga yeng kum candidate na ka Congress party nakajing kentu jongki kan nga yang handai na nga pelu jumut chobat ki yong hai pidai ban yang biang bangi don teli wat pi te dam daka don jing sania naki ngam not ban yang te de nakajing support jongki nga yang ta khwat jongki ha kani kasngi nga pan pau ke jing songu yo blay ha ba manta kasngi nakaliang jong ka party congress ke jongi nilai penbait lang nakaliang jong district congress committee hakba baru sanut ki candidate nadu na Jirang na po nongpo na Umsning na Mauhati ba na Umroi nilai don lang kumni ban pendap ya ka file nomination ke jongi je kum ka party hi ngidon hakba nginwan syakmat hakba day bat kani ka election MDC ka ba menta ngismo ban ong bangi terwa yo pa bawat lada ngi ladu no shibun kinong ilam nakaseng Congress ke jongi Henry ngi kermen bamangi sangut kum ki candidate ngin bu hakmat e thong kalong ban kampen janai yar kontrekam jonga party Congress bat ngi terwaru yo ba bangi don sisa kamensim bat kajing angdut ban syakri te ngi kermen ba ladau ba ibet yangi ngin ai jing syakri ke bajanai kum kinong ilam bani kinong mi khmat hakni ka haki constituency baper bat ngi angnur ban ai ke jing syakri ke bajanai nakaliang jong party congress dan rekum ke party congress ka banengkong e kalong bangin penya teli ya kajat benri ke jongi ketade ke we pi ke party congress kala ai ke jing syakri ke bajanai e nginam la banlen barok kitip ka jing yo jongi ya ka jing itu bakerpang kum kita ki jat benri ke bakerpang leng baka keren ke benri kadai na ka party congress ka jongi ngimla banlen Henry nginget ba ka thong ba khmat e kalong ada upat ba ibet yangi ngin ai ke jing syakri ka bajanai bat khamtam ha ka baidai bat ke district council kidon ki an kidon ki kendon ki baper ha ka khernet ke banriu ngin nang la ban khampen janai ban nang khampen klain ya ke executive power jong ka district council bat ngin nang khampen klain ru ha ka baidai bat kesen syar kadar jong ki snong ki thau kiri kirat ki chongi kata kade thong ba khmat jong constituency la nriu tli ki snem ngamdon kam ban jubab ke e ka kam ka bai la trei henry upaj ba ulaman nriu tli ki snem ki layan upaj ba ki la suthu bat ki lamat ya ka jing syakri jong i MDC ba menta i upaj ba hi un bisa bahato ka jing syakri ke jong i kala penhun ne am upaj ba henry kumbalong menta kasur ke babun balang kalong ba ipat ba haum sning constituency ki angnut menta ya ki khun ya ki samla ki badai na kani kadong bakathat tenga kermen ba upat ba hakani sisin kumbang aladon nadu bangarem haus nem arjar khat khandai haka election MDC ha bangarem tangkat tu kat ni votes ten riu teli ki snem ngaladon hasenda senda ba upat ba bat ngaladon haka party congress nganget ba upat ba UI ya ka jingtre
uyui ke jingdon ke jongi ha ibor ibaret ni kener ki kiti bandon hasna bo pajba tengam artatin ha ni ke kenti ke bamenta bau pajba ula suthu wa ula bishar balakum no kum no menta sisin ni don kam hi yau khna ubana kani ka dong ba than ba khnang bagi pajba ndakila penjob yau tau candidate uba kidon ka hok bantip u candidate uba kin jet menta kidon ka hok bantip u deina ka e u shong usa ha e ke ngasem ka jongu hato la dang jet yu ngila ne em banshania hato la dang jet yu ngila ne em banya kendu kani ke ke ba ka sur upat ba menta kami ha omsning constituency denga kermen kum we na ki khun samla ubala don ha ka politics la khat we tiliki snem but ubala ya khun tang ya election MDC nga angnut ba menta sisin ipat ba kin island nga thrang ban syakri bat ngan yai don barbor hasda bat upat ba asmi i Dr. Silingdo Dr. Bom bangi juong Marsmi ma i ban lech no syaka seng NPP. Kadon ka jingdiaw hakinong tre jong ka party. Kadon ka jingdiaw hakinong kersan ke bein. Idon ginong kersan ki boong mangila sya ino kunswet. Don ginong kersan ki boong ngila sya la lendet. Don ginong kersan ki boong ngila sya syet kelah. Kum ka party haba marsen mat. Ba marsen du iyo tau nong mi khmat ubang ngila syanya. Ubala juya lam yangi ha ka party kongres. Marsundu iyo tahu MLA na kaseng kongres hadin ba ilik penyesno syaka parti NPP kadon ka jingdiaw kadon ka jingkta Henry habang iyad hakalintiyan habang isutho bangi pensyaya kipat ba nong kersan new i bagi pat ba kumbalong ha umsning constituency ka kongres ka jongi kadang scam baro kinong yalam jong ka kongres nadu ki primary unit dadai na haki mahila kongres haki youth kongres dadai haka parents body baro ngilong scam bat ngiteli melon bat ngakermen wala da ka jinglek no ka jong i syaka NPP kanem penduk jingkermen bat kanem penduk mensim khamtam yangi kinong yalam ki bah khmat bat khamtam yang au candidate uban ya khon ya kani ke election MDC ka bamata nanget ba ki ba ha umsling constituency ki angnut ya ka jing syakri ka bajanai na ka seng kongres kata kade ka jingso ka jonga bat kamat ka bah khmat kalong ba ngidon hang ni ban syakri yo pat ba uban dang ya khon ya ke election ot ni i kadon ka jing tre ka jongki te henry bangin ong mangi babali phili i tre lang mo khamtam le bakilaya don lupa hakata ka jing suthu na ka banta kimat jong ka jat benri mo kadon ka understanding ka jongki haba kidon ha district council kidon kimat kiba new i ba ka jing tre lang jong ka congress bat ka NPP kidon kita kimat kiba yarap ban kentiu da ka bawan ra ya ki bil ki ba pher na ka banta ban kentiu ya ka jat benri ka jongi Henry ka iga ba ngakwa banong kalong ba ka kongres ka yang scam haka nongrim ka jongka ban syakriyo pat ba kumba nadu maksdang kumba ngalakren mene bangiyo ya ka jinglong ba kerpang ka jungi lang ba ka krenet ka banriw day na ka party kongres tengi kermen ki jingyo jongi ya ki kendon ki ba pher ban ya da ya ka jat banriw ka jongi wat ladak kidon ki kendon ki banangi hapan pen scam susu haka sik schedule ka jongi ladangi job nginang la ban pentikena ba kita ki an ki ba pher nginang la ban yarap ya ka jingte ya ka jinglum jilang ban penteli ya ka jat benriu ban pen scam ru kumno bangini da ya kari ba i Tungarung ai kublai pi ki press ki media ki ban sara ya ni khubor sha ki pai ba te nakaliang jonga manta ka kenti ngi iba ngidon ka jingkerman pas scam habangi ya sha ka election namar ba kajing upai ba ulada mat ya sans unroof na manta bat haju upor herni election MLA ru ni iba iba hadu mta kimpat ya kendu ya kita kinong mikmat te ngiya chrum cheneng ngi iba ketika kasin ka ba kani kasin ka balay nga te henry ngi iba ka bas kalenti kalong basuk ba bangin poi saka thong jong jingjok namar ba kamte na ka syong no na ka jingtrish tom henry kadai ka ba kipai ba hi kilang nut pan penkela ne panwan ra no takiwe kinong ilam kiban banile persyapat bat kini bodon mata kini sting mata pi kani ka UCPF kadai ka ba ngila regroup dan ngi organize biang anak tu ke TMC ka ba iba George ilong kum president hadin ka jing resign ka jungi tengi kum ki vice president ngila etrishtom ban penlum penlang biang ya kinong tre baro syong na baro kinong tre jong ka TMC kidon lang ha ka kenhun jong tu ka UCPF
but hadin bengil ada form UCPF, but nakaliang UCPF kala ay nga lasanya nga bangan long to kertong o kandidat te ngila ya menjurlut barok kha ihat kupor dan rai kasumi tang katu baong ba kajing pet na ka UCPF sa Kongres mangamar we dan rai katu ngila dap clarify haga arbitrate katwa meeting kabingi merge bat ka Kongres ba baro kinong tre jong ka UCPF kamobot kitu TMC par kha ibatre nado ki presiden ki secretary kinong kitkam ki bahakamat ki download bat ngi tenga iba ki unit ru isu convert baik na katu ka TMC sa UCPF do por but na UCPF pat mata siya ka Congress te kijo gibriu kamdan ni ay royam ban om bakadon gijing fair lan gijing dunala ne gijing tolak kajo kalong kumjo mentanling ibang ngidon ha ka Congress pi ngi ka TMC ka group TMC but kinong kesan Congress ngindal ya trilang nginong pingin sa klaim ba nomor ba pi ka kaya nga menjur ba ka party ko don kam supaya ba but ubreru don kam supaya ba dan nakaliang jong aru nadu banga yele election nadu arjar khatsau arjar khandai bat mentah ngampat ju pet lane ban ong bangya ngam ju don hapo sno ngadon be asna pa ba ban yeter lang ngiyam lang ngi kemen lang kumta hibor berit ngetre Mangalong nadu kasi bangalayo ya tiket na ka party Congress ngalong magadon ka jingkermen 6% na kamauti lai constituency ka jungi but kasur jong pai baro bakalong kumta hadu kini kisi sakawiru ngitip ba ka mawati constituency kadai ka bait ya ka party Congress ladang isang sharum seneng lani ngile sa gino benta ba ngiyo sew ba kasur jong pai ba na ka lai mawati constituency ka jungi kiit ba ya ka Congress party de halor kata kanong din ba nga ong nadu kasi bangayo tiket na ka party Congress ong 6% ngadon ka jingkermen tang ba kadi bandon ka jingtay sitom klem ka jingtay sitom inam la ban poi show thong jong ka job te hagini kisi nga sew ba bat kiyo ibar khoi ya kata ka jingtay sitom ka jonga bat nga sew ba hadu gini si ngayo ka jing it na kipai ba nong chong snong jong ka mawti constituency gi jongi de halor kata ka norim bangadon ka jingkermen ka baskem ha ban job hagani kenti ka bamta payede berkata ngalaban ong kanam don ka jingta nang benta jonga ka kata penban na ka benta ka jungki tiên ka banang tong na ai kangu kadem shaw nong bu nong thau bal ai ngai kan ikalat ka ba nanyo ban file ka nomination ka jonga mata kasngi bat kumba baro pitip kanong po constituency kadai ka constituency ka ba ki pajba ki ie ka party Congress kata on a track record POE ba ki pajba kidang ai ki jing shania ya ka party Congress dan ikren hakene ki history ki baper ka ba ki election ki baper ki bala de brung yo iba ka Congress ka don ka base ka ba khlan ba po no po arajar kat khandai usiting indisi ula job na kane ka party ka ba ye ki jongi ka party Congress hadin ba ila job ha jing shisha san snam la deiban ay ka jing shakri ya ki pajba na kane ka party ka bala punjab i Henry ilami no syakaway pat kapati kamlilay Henry hadin ba ilami IMDC ru lami ki nong ilam ki baper hadu menta baro ki primary unit bar ki nong kit kam juga Kongres kedang long intak kidang klan bat ngidon ka jingkermen ka baskem ka bahakan ka kenti ka bamenta ka party Kongres sa sisin kan yang rasong na po nang po but kin ailat lem nga bangan job na kaneka constituency nga sngew ya ka ban penpau ya ka dak ke jing sngew ka bakrau ya yo blai ya ka jing don ringkat ke jong ya ka ne ka term ka bangalong kum MDC borokawe nga sngew thu badai leng ba ka jing don ringkat ke jong blai ya ka baula betin lenti yang ya ka baula yalam yang ya kini ki Henry utuli kisnem ha ka jing long ke jonga kum MDC ngada sngew ban penpau ya kajing sngew ka bakrau leng ba kajing kat ke jong blai ni lala ya ka ban pendep ni lala ya ka bangin sna ya sibun ki an hapo la ka jong ka district council ki an ki bayadai kumno banang penklan shu ya ka riti ka dustur jongi ukun kasih khara hapo jong ka beri unyu terapi borokawe tinggi iro hakane sitting MDC nga sngew banong
kane kadai kasin ka baar yang ia kabangan mi sia kamadan ia kaban panbiang ia kajing kersyanu paiba ngasngeu ban ong bauno uno ukan didir uban mi uban ia konbat nga lada de XMLA XMDC ngasngeu ba kamdon kanu kajing kata henry ka bakong san kasyong ha kamon jong upai ba nong song snong jong ko umroy konsumsi berkawe oj alai jo ibo barin ila persyang hiya ka bangin troy na ka benta ka jingbet ka jingpiang jong ki pai ba nong song snong ka ka bagadon man ong kalong is depend ata performance of work lada ka performance of work jong ka biang ngasngeu ban ong ba ki pai ba sa sisin yendang ai biang iya ka jing job yang bat ngadon ya ka jing trang ka jing angnon ba ki pai ba sa sisin yen ai biang ya ka jing job yang ngadang don sibun kikam ya ka bangidai ya ka bangin le na ka benta ka jingbet ka jingpiang jong ki pai ba nong song snong jong ka bri unyau trap hi brokawe na marngis ngau thu ba ka district council ka dei ka takasti ka banyada ya ka ri ban ka jai bun ri ngasngeu ban ong khublai sibun ya ka ri inde yang ba i jongi ka bal ai ya ka district council ka ban long ka jing yada yang ngaju perkhat ya kata balada kam don ka district council ini ijai bun ri jongi ibatang sitro ilada jaslem nang ni nasla pertai namar kata ngasngeu ban ong balada ngandang yo biang ya kalat sa sisin onang penklain susu ya sibun ki riti ki dustur ya ka bangi luju praktis nadu ki puar di baman parin ni sngutu bangi dei jai beri barit pai namar kata ngasngeu ban ong ni don kam ya ka bangin sna ya ki an ki baklan ha ka bangin la ya ka bangin pene ya ka kendau ka siap kasyong man haka ba kasyong man ngasngeu ban ong ijat ban riu ibarit pai la dangim la ban don ye ki an ki bakran haka ba dem kasyong man ijat ban riu jongi tang kat nui laja mar om la ban lem ka jing ye song khle jongi ki kun kasi karai ki kisni jongi ba menta bat ki wei de ijat ban riu ngasngeu ban ong kane kalak tae haka jing sneu jonga simet la da baru ki MDC ondang ila job biang kini menjurlang. Ngadon itu wat ia ketang jaj lu ladei ban penduno. Ngakwa bikin don baik kasih, pior kasih. Na amar kajing ailat palat ia kajing tang jaj. Jong kiwe ki jaj bun riu sekajaj beri kasih ke jongi. Kakta ia kesenam kasih. Hadin ba ngilaya aki kato kat neki sngi bat ki benai ki beladab. Na kaliang jongahi ngaso confident hi am so arta tin hi ban ram ngidon hi thong ka nak benta ban poi sakmat hi bad ka election hi kalong ba ngimnot ban ong nom no henry ka syong bet ka jinga tre stom hi nakaliang jungi bat kumjuro nakaliang jungi nong tre jong ka party junga hi shimen ngasngeu ba ka election MDC hi ngimdan don kamthan banda ya pet ya ka party mo ka ba khamat tam kalong bangin haban pet ujat bin reo ba khamat Namar district council hi ngimdan kata ka an ke ban kren sepang jing kentiap seng henry kalong baladang idon hakano ka partiru ka syong haubreu habang idon ka thong habang idon kamon ban tre na ka benta kari bat gajat ban reu ka jungi kata ngaseu ba kaseng kamda ngem na bu than nakmat henry ka bang ibu hi kadai nak benta ka jat ban reu ka jungi